ting jung ka jing rai ka long hat to don ma kat u Jesu. Hat to don mo pagkaru Jesu jongi upashaya na marki pog jonga but pi halor ka ding pnau kiu yang iban belan hat to don mo pagkat uni don mo bakat u Jesu jangi u basaya na marki pag jonga bati halor kading pnau kiu yang iban pelan hatu don mo bakat uni Jing i pala halor ka din plan Jing i halor lum kalbari hang talasat kipop karam jong i lagen hatu don mo bakat uni Jing i pala halor ka din plan Jing i halor lum kalbari hang talasat kipop karam jong i lagen hatu don mo bakat uni Jing i halor ka din plan Jing i halor lum kalbari hang talasat kipop karam jong i lagen hatu don mo bakat uni hatu don mo bakat Amen. In pendam mak jing duai. Ublai ubah kupa jongi ubah beneng. Kumne pat akan kapor ko pa ba i. Da kejing penla ke jome yangi kumne ka bangin yao yo ban kiu ha ka ying ba khoi ba kentang ke jome. Ya ka bangin yo ya ka ban manedam ha kislajat jome ko pa. Ya ka ban aingu ya me ublai ubadap da kejing e bat bakenrai kejing snei. Uba penpau ya kejing e ba ka ba koridor. Na ka bentar jungi wei pi wei baro.
ya kaban sya halor keding pernah ban yap namar ki pop ki jong ba ki jong ilang paro aingu ime kopa ya kaban me penlah yang ia kaban ngintip ya kan di kicing sisa jong kicing ba ka chome kum niru atrai kan rat ngiwan ya kaban wan ya kaban mani dam ban syakri me ringkat bakin kicing ai ki baret ki jongi sakakam ka chome ngidwai trai kan rat ya kaban pen kentang ya kini kicing ai ka jongi sakakam ka chome gerpang ru atrai kan rat ya kaban ngitip kabalong kanika Sunday kabalong kataka jingalap ya ka gospel lembah jongka lam kra presbytery ngedwai ya ka bamen kerku bat men pengentang bakini kicing ai ki barit ki jongi kinlong ki ban la ban tre ya ki kam ka bakrau ka chome ya ka ban penbena ya ka kubor jongka jing it ba ka chome ka ba me melasha namar ki pop ki jong ben riu baro trai ji subein ngidwai pat kerpat me ya ka ba menang pen klan me trai kan ran ha ka ban nang la ban ya lap ya ka gospel ke chome lengba ki sakri ke chome ya ka ban melap set lengba presbytery hoi trai kan rat na ka ban ta la ka jong ka balang ke chome trai kan rat ya ka balapu ya ki leng kamisha na ki cek apa per kerku trai kan rat ya ka ba nang la ban ya lap ya ka gospel lengba ki sngi ki por baro kat ba me mirang ibet ban pensa aslah jong bertai ya ka ban pendap ya kata ka kedin ya ka ba melaong on dalala ban ya lap ban penbena ya ka gospel katakin kan ja kata ka bakut trai ji sube ngidwai ya ka ba men kersan bat ai bor me trai kan rat ya ka ba onang la ban yai penbena ya ka ni ka kubor jong ka jing i ba ba ka jing pen ma ke chome ngidwai ya ka ba menang yai don rekat ba ki khon samla ki ba priang pensko pedang jungi ya kini ka kubor jong ke jing i ba ka chome ka ba om dan syu kum mameken ubala ban i jungi hadu kata-kata ngidwai ya ke jing don rekat ya ka ba menang sei kerhai ki khon samla ya ka ban pendan buram ya me leng ba ki sap kita lan ka ba me ai ki ya ka ba menang khot ba pensko ru ki ba bon ba ki khon samla bat ki khot jang ka balang ya ka bagin wan ban kiu saka yeng ka ba kentang ka chome ya ka ban pendan buram ya me namar ba kin tip bat kin sothu kin trai kan ran da ki jing pen sai ba ki jing pen so jing pen do ka jong men sim ba khoi ba kan nam kan long kam long ka ba byang ya ka ban si syong sa ye ha ki jing sa kan oi jong ki e jong ka parthai han de trai kan rat pen so me trai lo jong men sim ba khoi chome ba ki khon apo jong ka balang kin sothu ya ki jing e ba ka chome ya ka ban yo ban syakri ban kiu saka yeng ka ba kentang ka chome ngidwai trai kan rat ya ka ba mendan rekat ru balong jung syakri chome pastor ya ka ban sa ai ya ka kubor ke jing hikai ba ke jing yalap ya ke jing sisa na ka tin ka ba khu chome isne pen kubor ya udah mensim ba khu ya ka ba ka kubor kan dalong kin trabi ka ban dai ha ke dok nut chungi ha ke jing mot chungi bangin mi na ka yeng ka ba kentang ka chome rengkat ta ke jing pen sai ba ke jing kubor ke chok mensim ba khu ngin yo ya kata ke jing bam ki ba de mensim ya ka ba kan num kut no handai atrakan rat bahkan yai ne ha ke jing im chungi baro par tu ngau ye ke jing dwai chungi trakan rat pedang ka bangu chungi da ka ba ma bat klat ru ki ba bun ba ki lai kan kang chungi na bar bangi pan da ke jingen ha ka kertang ku jung trai ba nong pen im ba e chungi Jesus Christ amen. Bin kurkhui ramba barang masa beliau di chen ibalai lamingi populi nanti dia ibalai bagajing tuai ini syakri ke bakal dor jungi balang bat hang no boleh penon kami im tak borong pojok ngai ku boleh ru ya tu tidak ke ten barki perlok ki bala ai tu jurwai ke bakar pang ke bepen kan mau ini ya ke jing it ba ke jung trai jungi uji sukre sebelum kurkhui ki Uni Arab kilap ya betul kami sab kita dan pula ai bagi pendan borom yu hakaba hakajing syakri bagajing sakhiru ya uji supresya ka perthai wen kurkhur wi kijing tuai ki bagi yo lang bai ba balang na bentar kijing ai jongi syakam ku jong belai
Hashwa bagi si snow ika kubor nak tinggal jomblay but kikat tu kade di kam ke ba ngadan paput snow kumba komiti balang kelasnya dan khot di praise and worship team bahkan ya lam ngi di ruai penrem ikimen siam ke jongi. Suami nyos ngoy ketini jong play. Kerpatnya yang nang ni kapor. Nyarwaran ke jengroy kapa arspa nyop kendai. Ben long yang atrai uding bala ban ken harut ki kiwa baba ban pur ki thiên ban se kisla bagim ban se uso bate ensin trei adonan trei hapo kamen sim bangan penduno ya kajing long bare bangan yolong kubriu bajanai bangan yoleng ban meshari jing shai bangan yo em angan hijen jarbo hasil ngan uji sula jeng ho snow den nak her udin patung udin bom kila ngam bertei trei adonang trei hapo kalensim bangan penduk no ya kajeng long bare bangan yolong kumbuhiu bajanai bangan yoleng ban meshari jeng shai Teju nomdu kasih barang kanlong pansianyat yo bakor baper naipong labu syadu uji susyayagi kajeng sumjai asya boneng kami trei adonang trei hapo kamensim bangan penduno ya kajeng long bare bangan yolong kumbuhiu bajanai bangan yoleng ban meshari jeng syai trei adonang trei hapo kamensim bangan penduno ya
jeng long barem bangan yolong kum uri bajanai bangan yo let ban mi syari jeng syai. Ini beteng nak pangirwan kejeng roy ka saus pa life ar ka kentu yang ngaba di pi bangilong ki balapan kre benta kejeng em kejeng ni maka jengwan arsien kejeng utara kejeng ni kalanang jan panang jan ini arwan lang kejeng roy ka saus pa life ar. You har berteitan kajen jarjur basle nong syun buat kiker saudong sen yasgi dengan yo ngadon ayu har berteitan Don you har berteitan kajen jarjo basley nong syun pun kikir saudong sen yasgi dengan yo mula janwan Ula janwan unwan utrai Jisu Ula janwan unwan utrai Jisu Komen sim jong atu pen krekloi Yala di ula janwan unwan Tuan nongna Tuan pelat bangan ko Tuan bangsa dengan ya roding puna bandayo kari soha ulah jangan utrai Ula janwan unwan utrai Jisu Ula janwan unwan utrai Jisu Komen sim jong atu pen kregloi Yala di ula janwan unwan kan balik abandala ban ublay banyak bansa penlepan kapor hausen yasi yasel logru janwan utrai Ula janwan unwan utrai Jisu Ula janwan unwan utrai Jisu Komen sim jong atu pen krekloi Yala di ula janwan unwan Sujam Nusyang apai Tensyan ha Lor jong atrai Dengan ya Roding puna Bandayo Kahis ngau Kaulah janwan utrai
ulajan wan on wan utrai Jisu ulajan wan on wan utrai Jisu ko pen sim jong atu pen krek loy yala di ulajan wan on wan ulajan wan on wan utrai Jisu ulajan wan on wan utrai Jisu ko men sim jong atu pen krek loy yala di ulajan wan on wan nakabenta ka pura mo blaze ko pangin isang Ublen korku ya kit hot jong ka prayer worship team jong ka balang ki ba penhem min sim jongi ki ba ra ki mu khat jongi sha ka jing tang jong ka jing maniblay ublen korku ya ka jing tristom jogi ban practice banyalam yangi ha kini ki jing mani ki jing ublay ublen korku ni jekri ko dor jong ka team hi borok away. Haswa bingin poi siya kubor ting joble ngadon ban ong ei hakajan day bat ki kam ki ba komti balangkala shania kabanung kong kaday ka apil nakamanta jong wi hebrit jong kabalang iban sadap le sikumba kat asnem karta ihap nashwa sandor lingdo ikon jong ikong evangeline lingdo iksieu ji kong dulilda lingdo bati ba hektor nong phut kibisang basa harenja lum singain ihap nashwa sandor lingdo idan nakajing sumar ha CMC velor natu panai Oktober riu panai tam menta idan kejing sistem leukemia bagi doktor yang bakal kejing kermen biin koit na kini kejing sistem kila don seti sebelur lingba juni panai baro bat kejing lut kolong kebabun sisa kila selut ya ke bagi la bandon kaliang juga yeng kila apil ru segi sha ki bobon bakin yarap lem nak bantakan ni kejing sumar kum kabalang impat jule ya kani menuru la kabalang ke yarap ya papang bisitom nak kapor syakapor kat bakala isnai namar ngitan ka fon ka berap kerpang nak banta ki beduk barngi yarap tare kani ka kham kerpang maka jinglut kolong ke lapun hadu kata-kata di kom di balang ke balong benah ni kesengi balang nak liang jadi hot kom di balang rula contribute kat kejing la ke jongki nak liang jong ka fan jong ka balang ru nilai ikut ban ai jing arab nak matakan ni jing sumar bat la shania hanga kene kesengi bangan apil ya phiki para bi ki betul ni ke jeseng ba ada ubli Ukraine ya phi ada kalat ka bli ba pen ningkong man kan mau ka jing duai na ka mata new hybrid na ka mata ka yeng ka sem ka jo bo bli un ai no ko loi ya ka jing khia ba du bli Ukraine ya phi ba pen no senyang ru nak abanta bakal lo kerap ya kisut ki bobon nam ta kejing sumar jong i bal dau boleh pen pau fi pen le kum ta pin chu tap ha ka plain envelope but pila ban tap ki pala jing ai ngu ni pila bon poi
hak office jong kabalang HI accountant jong kabalang ni hai ni di plan poi HI samsal bias kapuri belum treasurer jong kabalang pila ban tho ken bolom ke jerap nam ta kajing sumar ya I hybrid Nashwa Sandor Lingdo ti kan ni kalong kajing ka apil kajing kerpat pin kan mau I kajing duai ka balang I kan mau kajing duai ta jog I barabor ti kajing kerpat ka bakham kerpang na ka benta jongi kum ka balang hi in kershan ni ka yeng in kershan ni hybrid ti kajing duai but da kajing no senyang ki jongi kabaar perkang kebalasan ya hanga kibara muit kalong banyak thu ya phi kabalang khamtam mi giru khot jong kabalang baka laj mukhra presbytery kala pediang ya ka jingkerpat jong kabalang ban penlong ya ka jinjit temen besan kabalang ka jongi menta usnem ka presbytery ha ka jingla program kabalang sorong khamneng kan riu khat pra jong February ajar afusau kala pediang ini kecing kerpat pat kala jit ru ya kirang ba ki ban pendep ya ne kam I reverend siling do bat ki wei pat ki de ki para syakri na kaliang jo ilida jong ka jing jit I reverend siling do I labu ya ka khat san tarik upanai Disember ban penlong ya ka jing jit temen besan ha ka balang ka jongi tiga ni ka de ka ji ajit ka ban ningkong na kam ta jo pi kri do khat ba phin bu hak jeng duai na ka benta ka ne kam ka ba kentang man ka sing hak jeng duai jeng pi hak yeng kisam bat man beng yesem han ka yeng jong blengin duai kerpang na ka benta ka ne kam ka balang kanang he kanang yar ngidar kam perhai ki syakri ki banyakit ki banyaba ya kam ko jong blei boleh ulah sei kerhai ki syakri mentaru kita beng jong ki ba nanang ya ki si karta ki ba mala syuban banong aktif haging syakri kia don lang ban ngi ru sngan habigi don haging mane boleh tan re berpenia syafang ikam gidan kam boleh nang se susu ki nong sarai ha kabalang te na kaliang jongkom ti balang kan sapan kre kapil ngin sawan sikren peyeng kristan ten re kejing kerpat ban nado mentangin duai boleh un pen pau hangi kum kabalang iki syakri ki boleh hi ulatmu ulai bit ban jit nak bentah ni ke syakri ka ba kodor ba klempep de ke jit long teli jongi ka balang ha ke jing duai u belai un sesai ker hai ke syakri gini I buram ke jong belai ke banting syai ha ka balang ke jongi tingin kan mau lupa ka khat san tarik u Disember ajar pusau pilioi ka por ke ba kelut ban pelai lut ini ke sengi bandom don siki wei pat ki kam ki ba ngin bu kita terang baro kiluhat jong kabalang kinje don ha ini ke sungi ke bangin pelong ya ke jingjiet tuan besan kabalang ke jongi kita kilo ikam ki ba kabalang kala syania ke bisibun ke pramit ya ke jing yaisha ke jong pi ngi ya pai no benta sya ke ketin ke jong blei kumbang ala ong na kabasdang ku ple sngo kali air jong jing duai ke ni ke dei ke mission sunday jong kala jum khara presbytery ke jongi kabang ijurak hi man kasnem haka sandi ka banengkong ke jong ubenai April kalaim khra busfi kalabu ikat thim ka baong ngalabu yame banlong ka jing shai yaki gentle baga jibendem shadu ki bakot ka berthai ki kam ke busal khat lai sofinyo ka ba upol ulakren men maudon haka snong Antiok Pisidia haba ki rang ba niam ju ki kren persya yau bo ya lap ya gospel kam tam ya ki gentle ke ba kinolam ju ki sngo ba kim dei ban yo benta na ka jing penem ke jong ble henry upol ong la khot yanga labu yanga upon kam de ki tien ki bo ble ong ngala bu yami ban lo ka jing shai ya ki gentle ba ka jing penem shadu ubut ka persai de ka ne ka jing khot ka jong ble ka pelong ka laim khra pestudi ban tre mission Syabar jong kajela ka jongi boros kata ke peswi kala tri mission ha ka snong mutong kebetulan
Sigithan Wapung jong ka East Gentle Hills District. Ti katu sinong mutong menta kala de ka balang ka bapura ka balang Wapung kala ai balang ya ka but na kata ka daw kala sri kala wat jaka syabaipat kade ka lockdown ka COVID-19 kala thut sibun ya ka bakadnya ceprang ini ya kam teringangu you blay bau muslim ubaladep ka persri kali obat sedang ya ka mission field ka bathamai ka badan ha Uttar Dinajpur district jong ka jilla West Bengal ka ba Longkhaput bat ka jilla Bihar ha kani ka jaka ka persri ka labu arut kinong tre u Reverend Nagen Tudu but Master Khogen Hasda kita artli kilang commission kawai kita senang citor but kawai kita senang amlia ya kan dia kejeng tray ngiya tray lang lani partnership but ka Kolkata Presbytery but ngile soiru ya ka kot jing so jemut memorandum of understanding banyak tray lang menta na ka benta sansnem shwa kila sedang ya kan commission ya kajing teri mission na do upanai September juga senem ajar afulai bat ka kam ka ya chaprang yo khubor ba hagini ki hauni upanai march kildan katu kan ni ki ba lasha pen baptis langi pat yo ya ka number ka ba tikena ka report kan dangwan ti gidan kam ka pesri gidan kam ki jingkershan jongi ki balang ki desik da ki jing duai ki jongi badda ki jing ai ki jongiru na ka benta ka mission jong ka Presbytery Saisin ha ka jilla West Bengal Uttar Dinajpur district ha ka sinong Chitor bar ka sinong Amlia kita ki long katuk andi ki jintip ki bedai bat kandi ka mission bat balai baka Presbytery ka labu ya ka ni ka theme ubalay ula khot yangi kabalang la khamkat tu kanesnem bamangiru ngenlej banyalap sha ki gentle bantan bana ye ka jibnem shadu kabakut jong kaperthai hakisnem ke bangira khe ningkong ya ka mission week ngi kren bha ya ka kam kapsol nang bandong thot phra ka jin khot ka jong balay banyalap ha Jerusalem banyalap ha Judea ha Samaria batsudu kabakut kaperthai bat kum ka balang nado kina lamu jongka kinu kina lamu jongka bat mangi ki prabi ngi sngo thu bha ya kan ka jingkhot ba ka jingkhot ka jang bale ka long ban yalap ha Jerusalem ru ha Judea ru ha Samaria ru bat sedo bukut ka perthai ki senran jong jisu ki sngo thu ba kata nama kata na lor ka ba yalap ha Jerusalem ki senran ki let sikaleng ka Judea kelet sabar jong ka Judea, sa Samaria, sa Afrika, u Thomas ulapoi shiru shari India, u Paul ulapoi syakari Doba Europe, nado kaspasnen ke bandengkong, la skol thu baka jelap ke di bandlong, syakini ke jaka baro perung ke balang ru, dakata ke jeng skol thu yang di sa jong tinggal jong belai. Da ka jiban ki mensim ka bajur ka jong blay ngila turai mission nadu halaka jong ka jella nadu kini ki parlok pada hajan jongi kani hapo arar koloni ki muslim ki badan ka jella ka jongi ban manra ki Yesus Kristus ki snong hako ka jella jongi ki ba itu Yesus Kristus bakin banyalap ya ki mentaladan ki Kristen ki bala pediang Yesus Kristus anok seder ngi angdut dengan siyo bukan siyo nat balang no udah ulah khot dengan bagian tray Semotoropur hajalla Assam lung baka school kawal ay sekri ka bakodor tu kathain rengkat baka jalap yo gospel ngi tray menta West Bengal ki South li ki jaka ha ka ba kam ju gospel hakini jaka ka roy ngi tray ha Punjab ka bangla seng ka balang khush ka bri Presbyterian Church la pengkentang ki mani ni tray Rajasthan yen bolin idon Varanasi ka jaka ka de ka
holy city ka nong ba ka ba khu jong ka niam Hindu gidan ngai khon samla ka buli khot ka don manta hang tu baru beli upli kalat bakin sakhi teng teng da ba samtrak teng teng de kiwe kilat ni mission ha Azerbaijan kari Muslim ka ha Eastern Europe ba Joshua ba di bahun kidon ha de ka mission ngangu yu beli bo khot ngi ka balang bagen trai mission ngam da sunon kam su banye slok ya kan ni ka theme Henry ke di slok junga ka long kumno ban pun klan yang ke balang kumno ban pun rung hangi ka jing sngo thu ha ka jing dei bat ka jing shakuri ha ka jing dei bat ka jing kershan ka jing ai mun siem ya kini ki missionary ki ba yet ki jongi kam tam jong ka balang bat ho habu bali Ukraine yang ya ka mission jong ka studi ba dia ki weiru kumta ka khubor ka bangan Ukraine ngala shim na ka sti ka balai ka jong yonis kani ke jingkran jonga ka de shibenta na ka commentary ka ba ngalat kho ka bala pendon kamru ha ke skul pun pau jong ki balang hari si ba jentia ka commentary ka mala pendep hausndem u balala but nadu ku to por ndang ala phuli bania ni si ka balai ka jong yonis ngala ong bal danga yolat ban kren chepang ka kam mission ka balang ngan sot na kani commentary na baron sibun ke boleh lapan pau men baga dang tho ia kani ka commentary te henry ngan sim ha kurgom ka balengkot ba ka por ka anang ya ngi ji wai je sen ko ba arsitek te henry nama gidan sek tu ki kam de ki bangala pendep mentan te ka la bar kham sim khenjat ka por bar nget phin ya sha bar nga kani ka jingkran kan ka dur jong ka expository sermon habong expository sermon ka verse by verse kawai kat khot hadin kawai pat te don khat santli ki khot ha ga nik sithi don tang kawai kalong khat santli ki khot te ki nepet ya kini ki khot khendat chapang ni ka sithi yang ni sithi la tho du yonis kumbala ong sithi ka balai yonis du sunran jong jisu di khon jong sibidi weni khat arngut kisunran ude kupa jong ka balang ka ban ningkong bat ki start wat nia ya ki jing tho ki pen scam ba yonis dan wei pat u ba tho yang ni sithi u polycarp u de bishop jong ka balang Smyrna ru u lapen don kam ya ka ni sithi namar ba kum khuna samla u le shem bat u yonis bat u papias weni ki pa jong ka balang ba iranius ru ki kershan ba de yonis ubat ho ya kani ka shithi kade ka gubai ne shithi ka badan tang shilandong don kani don sa shithi ka bar don sa kitab ujudah ka bible ki badan tang shi lenong ba shithi filmon ngan ong tang ba kani shithi ka bala ka khamlengkot kade ka balengkot do haba yunujor ber ki wei de ki kitab ki barit ki badan hak tien ke jong blai la tho ya kani ka kitab kumba ka snap khandai phun riu hadien jong ukris bat ki bol tho menteri ki menjur ba uyanis la tho ini chi na ka nong ba Ephesus nama ka nong ba Ephesus ka de headquarter ka ba uyanis u shong usa hadien bu lami na Jerusalem shwa bon sa penjot ya kanong ba Jerusalem ka snem nyopo hadien jong kris ke Ephesus ka de ka nong ba jong ka himarum hakado ba Asia nang ni yones upha ya hikat tu nut kena dalam balang ban hikai sekaleng ki balang ki badan hai Asia nak mata ban klan bat pen schem ya ka jelong Kristen ba banyalap ka gospel ya kini ki noyalam ngani kuni hikai la kershan da ki parabangit ki papadiang sobhai ki ha ki yeng ki sem shano uyanes ulat ho ini jithi hagat ke benengkong jokanik jithi uyanes ulat ho uta u temen basan ha u gayos kakerteng gayos kadai kabaken rai bha ngani kabolong common ha ka himarum ha ka tesmen bathmai don sangut kirang ba ki balatip da kakerteng gayos uwe di gayos ubana korin
ubal pen baptis do apostol Paul baru baju pediang sobai apostol Paul baju kiper baik hakaying jauh iwai korin iwai kharsau rum country of fulai uba ar ude Gaius uba na Makedonia uba juya ringkat bud apostol Paul baru bayadan lang badu hakajing kiwin hakano ba Ephesus kam apostol khandai ar khandai uba lai ude Gaius uba na Derby uba lelet lang bud apostol Paul ha kajal uba khaddu jauh na kari Greek ling ba ka Makedonia hadu kanong ba Traus kam apostol ar phosau uba sau ude Gaius uba layo pediang yang ni istiwa lai ka jong uyonis ki babun ki start wat benya ya ka Bible ki ong baka khamba ban punya pher yo ni Gaius na ki langut ki Gaius ki basenran yo apostol Paul namar om dan kanunu ka jing tho ka bala ban pencisha ba de we na kita ki langut ki ong susu bau ni Gaius udi uno lam ha ka we ka balang ka ba uyonis ka ba uyonis ulaseng ha ka do ba Asia kum tau dan ka jing de ka ba jan bha but apostol Yohanes ru. Ini apa yang kita katakan kepada kong. Uta utun pesan ha Gaius ubai je. Yu bangalet ngait ha kabasisha. Ku ha bai ngaduai bakiai kai baro men roy ban men khia kran kat komba ka roy ka men siem jongme. Thot kepada kong bat ka ba ar. Yohanes utho ini sithi ban ai khuble bat ban pau ye ke jing it ke basisha yo Gaius uni syakri jong ble uni alam jong kabalang da ke jing it u duairu ba u Gaius un yo ye kemet ke ko bakhia bu un dap yang ke jong kam baro jong kado kumbaulasan uloroi ke hai ruha ka jing long mensiem kini ki kiten sedang jong Yohanes ki kren ye ke bamangi ru kum ki Kristan ngedei ban le kata ban iit ya ki syakri ki jong belai ban iit para bangit ban duai nak benta ke jing bit jing biang jong ki para syakri jong ki para bangit lakalong hakaliang jong kamet ban hakaliang jong kamensiem kamu sing jing doi jing kam dei ya ladi ki jong kam jonga kita nak kam joko yeng jonga tenrei kini kisi kini kita sedang joko pol kan mau bagi jeng duai jui kedai ban khamyar nak bangi duai nam tai ladi ban duai nam tak syakri ke jong boleh lada dei kimi kakabakan thup anong nadu ke dalam joko balang ki missionary ban duai bagi di ban nak kimat jeng duai jongi man kasngi kumba makir ki duai nak am ta jongi bagian duai nak benta jongki namar ngala kamen sibune habaki para bangit kilawan berkilaya pla bahasa phang kata ka jing sisha jongmi khat kumba me ya ha jing sisha ngan don ngam don ka jing kamen bakhrau yakani ken bangan yo sngo baki khun heb jonga ki da ya ha ka jing sisha ong thak ka balai ka basau ling bakini kitin par ka jing mot kolong ba ki no ya lam jong ka balang ki basisha ki kemen habak yo snow le nik yo I bagi khun jong kabalang ki ya ha ga jing sisha u yo anes le so khubor wa bahasa phang jong Gaius na ka jing thu jong ki para ngai badla pendap ya kemen siem ju da ka jing kemen ka bakhrau ki para ngai han ne kamut kino hikai ki ba u yo anes ulah pha ne Ephesus banlet sya ka ne kabalang ka ba u Gaius u ai ya ka jing syakri bad habakiwan pai biang Yohanes kiwan rak khubor ka babha syapang ka jing trei minot syapang ka jing trei shirham jong Gaius bad ka balang ka jong u kalong ka jing thrang jong ki pramngit ni kemen habangi I badan shibun ki khun jong balang ki bakiu syakri ka jong ble ni kemen bani ibi khun jaga balang ki roy ki sana ki jagri ki IT ya ki sap ki talen ban syakri utrai ngi so kemen bani ibi khun jaga balang ki it ya kam jole ki ya kershan ni kam jaga balang ongi so kemen bani ibi khun jaga balang ki ai ki jing syakri ha bakimi syaban lagi sa kun ro jaga balang ha bakile ikam ki obha haki o jakatri kam jongki haki melang ka salang namar man ba ki le bha kumta ki
pen krau ya kerteng ke jong u Yesus Kristus ki pendan borom ya boleh bakata ka de ke jing doai kumboy unis u doai u trang kade ke jing trang jong kina lam jong ka balang ru uni usen ran jong Yesus ulat traisitom ngamut ong Yohanes yo ulat traisitom ban bet yo sembai jong ka bala kabar thai bulawan lam sibun ki mensiem ki bakodor syaka jepedim ki bala pediang ya gospel nama kata ki khun hep ki ba i jong u nama kata haba ki khun hep ki yain ne scam ha ka jing shisha bat ki yat ru ha ka jing shisha uso bom dan ka wei pat khubor ka ba pendap yu da ka jing men khrau ban ya ka ne haboi i ba ki khun jong ble ki bo khat ki khun hep ki nang san ha ka je ki shakri ble ki im kristan wa mdan jikemen ka bakat kata ngai uso gumba ka jing tresitom jong u kam simlong ka bale noe kam damai berkat di utrai jongi Yesus Kristus ubala sya hari kena bagi samla kala berkan mau mene man bangi im kristan man bangi im jing bangi pen slow bayu ngaso bo Yesus na beneng wong uso ba tu gajing sya jonga katan kador usno jat hat habudan hak tikemon juk pa budan borbaro bani i yangi bengi ya jikang tibu kwa ngi bangin ya nantang gedhot san hadu wapra ko hebba i mele banget ha ka ek eru ba mele shakita ki pra banget bat shakita ki nongwe ki bala phla ba bhasha phang kata ka jing i jongme hakamat ka balang bat men le bha haba melet on linti ki ha kerukom ka badai biang ya ublei hang ni kalong kebetulan kamban snow thu shwaya ka jingmut joki kentien mele banget kemut ikentien mele banget khenang basu thu khampha yakni ki dukhot ka kentien greek piston balapan kala khasi sya kentien le banget kamut faithfully kentien paring hak kentien khasi kajing teri hok ne kajing teri minat ya ka kam bala syanya ka kit yong ka ya kajing mut jo ketin faithful lene ka ketin u bale banget kam de kajing le sorong sir khat u bale banget su bale sorong de u bale men le ka banget handai ka di ketin ka bolong kabadon ya ka meaning ka bolong positive ka meaning ka babha nama kata babha sya ka khot u yone sula ai ka jing yaro ya gayos nama ula teri hok ula teri men ka jikri ya ki para banget bat ya kinowe ki para banget sai sien ki dei ki ba u yone sula pha bandet sya ka jaka ne sya ka balang ka ba u gayos udon u Alfred Plummer ubala tho ya kot commentary on the episodes of St. John ukan tho baki parabangai bat kinong way kim day arkan hon hanrai ki day ki jo hi ki brio the brethren and the strangers are not two classes but one and the same kani kamut bagi parabangai ki day kinong way baki nong way ki day ki parabangai kumno kani kala ban long ugayos kumno lam joka balang upadiang sobha ikino hikai ki bau yonis ulapha syaka yeng jong u uban biang ya ka bam ka di ya ka thya ka dem kini ke de ki parabangai tamba haka jo ka poru kini ke de ki nongwe namarba ugayos bat ka yeng kim ithu bat kim pat ju ya kendu ya u ki parabai ki bawra khubor yonis ki phla tang chapang ka jim kristan jong ugayos hanai ki phla kham tam ya ka jing it baja ka jing subun mensim ka bakila syam dalade haba kile syong ya sa sipor haka yeng ka jong u lesi ugayos uso thu ba ya ka ega bala tho khisti ki hebru kal dong ka bakhat lai thot ba ar ka bakhot yangi bangi dei banle ba ya ki nong we haba ki wan ye ka jugin mor ong blai phintip ma syangno bagi tu kinong way bapi pediang kila bandai penban ki angel ong pasti skebru kal dong khat lai khat ko ar badai kan ka daw pelong yo ni sebun ai ke jero ya ugayos wa man le bha haba mali on lenti korkom ke badai biang ya ublei hang ni unong tho uphai dak nakabayaro ya kata ka bala pendep sya ka jingkentu ya ka badai banle kajing kentu yones yu agios ba kayeng kalong
nalo bula pen pau ya kajing bah ha ka yeng haba kini ki paramet ki badit kunang wei kin mi na ki kajing udai ban le bah ya ki kamut dai ban pha thli ya ki hanrei ban song jing bam bagen bam halenti le sik ban ai pisah hendiat kat bala isne ba kin tunu kam hakalenti ke bajengai kini paramet gede ki syakuri ki jong belai bat ki wan ru nak bentang kerteng ke jong Jesus kumta ke syakuri bagi ai kalong ke syakuri ka badai biang ya ublehi namar nak bentang kata kerteng kelet mino kim dah pedang eru nak gentle namar kata ka dai yang iban pedang sobha ya ki bakat kita bangin yoklong ki betrelem bat kani kajing shisha kini ki nohikai ki ba uyones ulapha banlet sha kabalang kila mino nalaki balang kila mino nalaki yeng kisem ki ya naki snong ki thau sekisong ki thau nak banta kata kerteng kema ka kerteng ka jong Jesus Christ nomor omdan ka we pa kerteng ka ba ka lat na kerteng Jesus Christ habatho ya ka ne ki kini na lor beri na ki dairu ki missionary ki bailap ya kerteng jong u Jesus Christ haka por bal tho ni siti mo paslem haka spaso ka banengkong ki missionary kim yo tulop bat kim dan pisa bandet bam le di na le song le sa haking basa kabagi ong mentaki hotel le se ki shania haka chot sobha jong ki paramget siki yeng jong ki hang no ba ki le ki missionary jong ni ka por kim ju pediang ya ka no ka jang ai sobha na ki gentle kemud ki bangget ya Jesus Christ bat kim ju song ju sa haka yeng jongki kane kamut bakim yalap syu ya kerteng Jesus sa ke gentle handai kamut kishu yalap tang bakim sim na ki gentle kane ka jingle kade ka jing bu obet ki apostol hakikan don terekam jongki missionary lene ka matter of policy na ka menta ki missionary balai kadau kebangsan kolong baki apostol kim kwa bagi missionary kin syak keno hake gentle baki alap ya gospel nak mata banyo jimentoy shimet namar kidan kino alap niam tang baki memle ki kristan ki bale kumta hakipor hakini kipor ki bal tho ni sti uch dot utho kumne se phang kino alap niam jog to por ki no put jokin niam go per ki ya haki surok ban pen kesan ye je kai jong ki bale ki baki mani bat ki lumpisa na ki ba devotees of various religions tram the roads extolling the virtues of their deity of their choice and collecting subscriptions from the public nama kata ka dai ngi mabdiang subha ye bekat kita bengin yo long ki batelem bat kata kajing shisha uyones hangne u kentu om tang yu koyos hanre u kenturu ya kabalang kabudon ban pediang sobha yegi missionary sik yengi sem jongki kani kade kamram kristan ban pau ye kajing it ka badi biang kamtam ye ksekri ke babali ulak hot sekam jungu ula it ya kajing kriban khot ki yengi sem ban besar ban dap pen biang janu kam joki haba kimi na yeng ban pen song bam ye ki ban ai ki besar ye ki ban ong pol ong yone sangne kani kajing kershan yang misri kade kajing trailem ha kajing lap yu khuboro bha jong jipen im kaba da kerteng ke jong uji sukres ngi mentate kani kapo kala kala le singim ngim don sik misri kum ti por ki bon sa singi semu jongi long hasil long dong sakibe be jaka kadang don kum time sili kidang ya kita nang kami ya kajing le isne ya kajing le bha kita shibun ki missionary kiba tray dakata bagi ong ka faith ministry kiba tip kiba don tulop ki missionary jungi tigi ngi ai dok tulop bikin namar kata kapor kala mo kumno ken le tray klem tip nanu ken yo ka bam kadi kamlong skum kitu ki por hendai menta ki le nang ni syak ki ka bajengai mo ki hab banti kena ba kajik MJ kan biang nama kata kadi kajik angunur kajong belai ba kasikri kajong belai kedi ban biang kijong kam jong di kajing imru nama kata kadi kajing khot yang ikum kabalang ngidan kan ni ki mission
feel ngidan shibun ki missionary ngi kan do gi sin step ki wan sha kalen commission habaki wan ong sha commission wi kan rai man kas ngi ngri ban duai na gi kajing duai ke kersan ka ba kharabor nakapata joki nang tangi kersan daging ai sha kam joki ngimla ban let daladi ngimla ban daladi hari kajing duai ke bagi duai ki ngi sem joki kajing kersan met ban sim na kajing ku jom play yaki nakabanta ka mission jong ka balang nakabanta ban penbit biang yiki missionary yiki sem joki nakabanta penbit biang jong kam hakil ka mission kataru kadai ke jingetrilem ha ka mission namar don kam kiban let sakalang ha don kamru kiban duai nalayeng dan sibun kiban tarum lagi ai nuksa ya kata udan Moses dan kemudian kibarakti berkersan ni Moses kadba Joshua baksipai gedang hiara sakabadan thama dan kam kajing kersan kajing telang nang ni nakamta kibalet sakabadan thama ha kitab Chronicle leathu gedang sipai kibaap kidan ki babat yang telai, ki bapenhap yang tu ka jing tong namar udebet usliang dan kaman ki apa hara dan kaman ki babat yang telai ban penhar bantong ko ban yo mesim bokodor kadang kam kaji telang jong ki bekersan ayeng bar kitu ki balet syaka kabo beli khot banyalap ya gospel bakajing khot yang iki babon yang bajengi ngidon hang ni bakarsan bakajing kersan jongi kadai kajing kersan ya kam kajong beli kajing kersan yigi missionary bakajing kersan ya ki kam mission thar khandai hadu khat ar ki tho so ispang gayos bat ki prabanget hande ki tho ispang arut ki wepat ki noyalam ki badon lang hakaju kabalang udio trefes bat Dimitrius ngalat ho sikabalang hari uta udio trefes uba it le san halo jongki pediang sobha yangi hakani hot yonus dia thu spang ki jing ki ba uwe unoyalam balang bugateng udio trefes uwan ra hakabalang uang bu tho kasi ban pentip buon sawan jengok ya kabalang Henry udio trefes kalem kenjoktin ya kabalang ni lapan orang komiti balang ula pentip pediang subha ya kani kejingwan jengok kumta uyonis ulah kentho ya kani kejing le kajong Dimitrius lapan kam dekitin uba it le san kemut yu kata ketin uba it le san kakentin Greek flow frution balapan kelah kasih syakentin uba it lesan kamut haketin parang who loves preeminence lani who loves to be first udi ubri uberkat tang nang mtai ladi uba it yaldi ubri ubakwa bor ubri ubakwa bani bulong kamhalor ban yakiwi bat kipara noyalam bagi du khot jong kabalang udi ubri ubaklet yakitini baju suwong handai shibun ki baswa ki long khadu bagi bakhadu ken long shwa margot sipau lai huwei kaji kwa baganti burom meladi kadi ge ben shoy bakan rei bha habdeng kinong yalam ha ki bateng baro guni Dimitrius Diotrephes udai ubri ubakumuta ubat frangbor ubakwa bor bat kini kita hakipateng baro haduk ini gisngi hakabalang ngai susi bakabalang kari penpau ya kejeng syai kejeng kulis sik bersai hari dan sibun ki balang ki bapat buat hapok ke pestri jong iru namar kum kene ka judge jinglong kejing pengkesan kejing kuabor namar kani ledangan yawan kedekot ke basiho ong uyonis ngan pen kan mau biangi kita kejing le jong ye ki baula ya ile bu dasat keren blap persya yangi daki kitin basniu ti haba sngohun dakini un pediang subha yaki haki yakita pada baja kita ki badakwa u adong bat u shop no yaki penban nakabalang kitan ki permet ki bau ayus ulapha ki balapoi hakabalang
kaba ugayos bat u Josephus kilong kinoelam ugayos udah uba peli ke yang aja uba le bah yaki kat ba Demetrius bat pediang sobha bat uweng nakabalang yaki tu ki yang kestan kiba pediang sobha ya kini ki missionary kiba uyones ulapha bat upol uyones bunukam de kitien ubri uba keren blap blap persyak yang de kitien kiba sniu kemud Ukraine balap-balap ka kentin Greek flyeron balapan kelah kasih sekentin keren balap-balap kemud gossiping lani talk nonsense kata English lapan dong bagi kentin kasih rak khubor keleng ne keren ya kabam sisa kikit ya kajimut jungati kentin pareng u Josephus u angnut ban bat haladi ya kekedan ka bahalor do hakabalang kumta urak khubor keleng ban kentok di kitin kibas new persya ya upol bat di missionary ya persya Yunis bagi missionary bagi Yunis lapha hanrai hun tangkat ni kembal ong mene nalor we beldi pediang weng nakabalang ru ya gitu ki bapediang Yunis sutnat badan kum kini ke kabalang kabatri mission kabalang kaba missionary balai ba undon kumun ubriu uban bentut ya kabalang ya ngo juble ba kabalang kamagidan omdon kum kini ki hado mentah ngia trei daga je ngia trei daga je su jimut ngia trei daga je long kawe Henry kibon kibalang ga pat ki bapra kibon kejekai ke bakala gemi nawi ubriu ubas ngoba utip khamba kinyau telik kibalang kibalat ho hak kitab jing hak kita jing pau kikran sepaki ni kibriu kibalesian kibriu kibas ngosta ke open bakala bat kibam tre siban pai na kata ke bakala kuan pat pen pra ya kabalang ti watlah kalau kabalang ke belong ke we ke bai kabalang ke bateri mission ye magisi bagi di ban husah di ban duai bau baman yo ban le trakli hakabalang dapat mi kibriu ki basngo ba kide maki ki ba long kham halor ban ye ki wei pat ki par ngai na lor jong udete fes uyonis uyoro ye wei pat haba pan kut jong ni siti uyoro ye wei pat u Demetrius pat ude ubriu ya Demetrius lap bah da kibriu baro bada ke jong ke disi syahi ngiru ngiya klaba bha ban metip bagata ka jing kla jongi ka long ka ba shisha kat ba u Demetrius pat ude ubay kershan lang ya ugayos uba bediang sobha ya ki para bangit ha kates men bathamai lai thu ba Demetrius ude ubania lani ubatre ya kesiar ne ya kerupa ubasyong basa hakasnong Ephesus uni kita nak ulong uwe ne dalam badan lang bat gayos bodi ubriu batre ya kamu ba ai ya gajing syakri ho ba ulong nong kersan bokhrau ya ugayos bat ya ka balang haba penwai ya kan ni habon kut siti ni puli khat lai kat san Yonis uang ngadan sibun kia ru ban tho sami hanre ngamon dakasia bot khulom ban tho hame hande ngakermen banyu i yeme shensen bangenyo ya keren marhamat tolong ka jingsuk hame kilok ya khuble yame tu ai khuble kilok uwe ya uwe pat Yonis habon kut siti uang ngadan sibun ban tho hande namar ulakwa ban let syari kasndong shen uang ngan num tho sudah kasia pada hulam hendai ngan sebe kendo marmet ban ya kendo ya me nanti kintian kado uang long kajing sup ya me long kajing sup kalau kintian kiba ngai yen sule asngo na jisu mencem tayo pastor dikren jisu ya pada kesembuhan kasngi mi pat uang long kajing sup ya pi yen bukan mau bai ni tin pun kami ni hijau kintian manong long kajing sup ya pi habu ai kublai yo gayos ya Demetrius bat ya kani ka balang kilong kitien ai jikremen kilong kitien
pensilur kani kalong kurgong ka bosithi ka bawyon ne supen kut ya ka sithi ka jeng nama kata haka bakut leng ba kani sithi boleh khot yangi bengendan ne kemen sim jong gayos bat ki para menget jong kani ka balang ki ba id ya ka jelap ki ba id berkersan ya ki sendiri da ke jeng tuai da ke jeng ai anda kalau ke jeng khot yangi bangin tuai bo boleh unte song yangi kum ka balang ha ke jelong ka wai ba ki syakri bo boleh usai ka balang bangin don ya kemen sim jong jeng sorit bangin don ya kemen sim jong ka jeng boleh bangin sutu boleh u khot yangi bangin syakri om baki wekin syakri yangi kenang bangila banyada na ki bor jong ubaman ki ba upersang banjorung ha ka balang kumbala penjot ya ki balang tho kita jun pau kim di khubor tang situ hinjau teli ki balang ki de ki maham ya ki balang ki badan mentaru bangin husyar namar ubaman ka agenda ju kolong ban pen kelan Henry uji sulong latei ka balang halo ju mau siang ki kherdop jong ju jok kinam la ban pen kelan isi ruai basu aswar ka balang shiteli ka yo ka bor belai ka balang shiteli ka pen pau ka burom ka jong belai ha ka persai to belai kurhu ya kini slok ki balungkot nda ka penta ka burom ka jong belai amen tungnya tuai u belai bu khupa jongi u bah beneng kumni ko trying iwan ban damrit khmat khidis ne ka chome ning kong ko trabi iwan ban bu jing duai na kamanta I hebret nashwa sandor lingdo ko trabi khon heb jong ka balang ko try wayo bari ban pediang haka met ka barit ka ko try ka met ka bolung chui ni ka jing sitong ka bajur ko trabi ringi ai ngu ko try ba mapli ka la jong jing suman nam to ju ko try hang te velor ko trabi ban bek doktor ki ai ka jikremen maka di ka jing pang ka baki la ban pen khot ko trabi kham tam haki heb ki barit ko try na ka yeng ko try ki la persang lut ko try ba ye ki la klenti baro bat kila persang ko try ban yo wer ko try iki lok ki jor wat ling baki lat thai ko bor ko try ban rap ye ki kum ka balang ngi snow khia ko trabe nam ta jong ki ngi snow lem nam ta jong ka yeng go try bat kum ta ko trangi kwa ban ya kersan nam ko trakat bangi lais ndai ko trabe kum ka balang ko try bang ngai skam makran ko try hangi ki badan kan ga jeseng ko trabe bangi ru ko try ngin snow khia ngin snow lem ko try nagaji snake jame nagaji ngar khu jame jaga ko khia ma yangi ikam ki jamni ko try bangini kersan lang ko try bagi do men pen roi ko try ki kersan ko men pen roi ko try ya ki dok ha baja ki pu ko try ko men pen roi ko try ya ki bur ki banta jong jing shakri ko try men pen roi kar hai ya ki ni ki jing persang jong ikum ka balang ko try bahkan long ke jing kar khu ko try ye heb nashwa sandor ya ka yeng ka sem ka jong ki ko trabe ni tuai nam ta ka jing jet mesan ka balang ka baki pastor ben beki labo kan trik benai Desember ko try ngedum tangi bu ka jing tuai kani kalau kam ka jong me kalau ngaji bersngau ka jong me ko try hangi kum ka balang ko trabe to lam naru nang ni ko trabe hado bukan si kan da boy ko trabe keren lupa me hangi ko try kin khot baro jong ka balang kar khu commission jong ka pasturi bar kar hui ki mission jong ka balang ko trabi pandai kini khubor hang da no da ji mujbar khat ki jong ko try namang ipan hang kateng ju try ban jing Jesus Christ amen in ben wai ki jimani ju blade bang ruai ki ruai ka ba sanspa sanspa safulai da phibat ya ka barim a sha e ki nong tre ki banya lum yu ko ubadan hari rori lum babat laki rashi ke jing shisha bamon ban sa song thai onda la de ha hadien jong ke jirwai ngan ke pat inusan el kur kalang bin pelat jingi da ki jing kur khupun wai ke jirwai ke basan spa sanpho
Asha e kinong tre ki ban yalum you go ubadon hari thori lum babala kira shika jing shisha ba mon ban sa shong thaj on da demba sha e kinong tre a e ban wan ban on ya u go shua ba un tlor a e ban ya rab ban lum ban chan you go ubadon hari lum rito kiwan man kilan ban man laki dong pin shem ya uko haki nyun ba drong iwe ruan I no wat glen wan ai tulum ya kiba rohat yar utrai sha e kinong tre a e ban wan ban on ya uko shua ba un tlor a e ban yarab ban lum ban tan you go ubadon hari lum rito kileng ka kibil len kila ibha satang ya kinong tre ki amenta kinong tre ki ken diat ka kam kabun ka jing du ka jing sep kan long shibun sha e kinong tre a e ban wan ban on ya uko shua ba un tlor ban lum ban tan you go ubadon hari lum ritor tikom ta tuan ralaki rashi ban lum lang you go jong utrai jong ni ban tre ru hadu ban da khod utrai ban shong lem ban kha wa ju nom klem wai sha e kinong tre a e ban wan ban on ya uko shua ba un tlor a e ban yarab ban lum ban tan you go badon hari lum ritor atrai uplay buk pa jong I bap neng ngis ngongo ya me namar ka jingker khu ka badap biang bat ka baslay de ka jing it blay ka jong me pen lai ngi bia don kat ni hagane ka jan met hagane ka yeng ka bakentang ka jame ban yo ngau I ka ten ka jame nau she kri jame bia day bat ka ni ka sngi ka bakerpang jo ka laim krap presbytery mission Sunday cô cần ra ai cái khu bò cái yai xiong sa hấp bò chẳng ý bà mình tệ song như là cái trong cái balang hay cái gì ở lòng cái way bát pen red như là cái trong cái shakri cái trong cái chát cái trong cái trai
Bangi nang banyalam jala ka jong ka balang de ka mensim de ka jing e bangi ngau tho bangi long ki syakri ke jong me kar khu yau pat lang jong ka balang ke jong me ko trai I dan si bon ki kam ki bani ket is nei kar khu balang ba ka wei kar pe ke stan nang dap nang slei kar hai de ka jing kar khu blei ke jong me bangi yo ngau ya ka jing khat ke jong me bangi de ket bani ba ka kam ke jong me ke ban medawa ia kaban penbenai ke gospel juga jing penem syakaleng jong kan ke pertai kerku ilau jong syakri ulai kan ke kubor kan ke nop haisngi bat kerku yang I baro lang yang pengilik pai nang ne selagi jong yang kisem ngena map ia ke jing kerku badi ke jing alam ke bekerja belai ke jong me Diang ia ke jing duai ke jong I haga keteng ke jong Yesus Kristus ni pan baturai de ke jing I ke bom jikot ke jong belai ukpa ke jing ayai ke badap biang ke jong Yesus Kristus botrai lam bagi jes lok ke pencet bor ke jong mensim bakhoi kini ke balang lai wei blai ke dia syong sa bala ke jong ke balang ke melaseng ke jaka ke nolong lam lor ke kita ke iet ke syukri me ke lenggar iba setelah ke percaya hukum jo nado mentah bat ciduk ke bam cukot amen